Shubor nakashlem jong unong san hima. Kakasi Students Union bat Kashalong Social Cultural SME Students Association mentakas ngi kilapan mi ukarwo hak ba kilakaran syai baga jingya kun kadi persyai ka Sarkar Assam bat ka Meghalaya bat persyai ki jat benrio SMEs ki badan ha Meghalaya ni Shawai ya ukarwo la Soido General Secretary ka KSU Samla Donald Thaba bat usura Jit Hazarika balong President Kashalong Social Cultural SME Students Association balapan mi hadian baladon ka jingbom biang ka sukasan namar ka jing hamukro hak basan ngot kirang ba khasi kilaklan na kajing sha asyat haki borjang ka Sarkar Assam kini ki artli ki kanhun ki laong ba kajing yakun ka David Persha ka Sarkar Assam at Meghalaya halor ka jing le sting ban penbet uput usam ka balakta ki nong shong shnong hakaput na kapor sha kapor kilakaran shairu ba kam de satya ka jing yakun habreng ki khasi bat ki SMEs kilapan shairu ba kajing yakun kam de Persha ki SMEs ki basa ashulong ni hagi we pat ki benta jong ka Meghalaya ka KSU bat ka SSE kilakan tui ki patba bakim day ban syaya lam bakla ki khubor hamsaya barban pentikena ba kajingya day kabajan hapdeng ki khasi bar ki SMEs kanyai ne kham tam haslong bat Guwahati nalor kata kilakan tui ki patba bakin kyar na kajingken tho iwe kham tam ha ki rensan social media ki balawan panyalam sha ki jingja ki basngsi kila ong baki patba ki di ban snotho baki khasi bar ki SMEs hi ap khmi lenti ban penbet no ya kajingya ka japut khanang ba kajing sok kandan kini ki kanhun kila dawaru badeban bu da ki tempulet lani ki police outpost da ka Sarkar Meghalaya hakijaka ki bala ban mi ka jinga kan a da than khaput ban kem bat pen shitam ki badan kti ban siat yap ya ki sangut ki rangba hamukro bat ban pen bet no yo put usam da ka basngap ya ka surjin ki patba basa ha khaput